Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an. Kublai phi baru kini kilong ki khubor bam tagasni. Uchairman janggasin juk kirang ba shnong penthor umkra area ba Michael Heng ulapan pau ye gajing persha akabajur halor gajing penjari shnong da ka Shillong Golf Club da ka ba Kerkut ye ka Golf Links area da ka ba ong ba kani ka long ka ba penkhen an ka bom don jing ye trailang bar ka bom la ban pediang. Habakran syakilat pathai khubor uba Michael Heng ulapan pau ye gajing sngosi bar gajing bom hun halor gajing temu jong ka Shillong Golf Club ban kam try ya ka jaka pat ba da ka ba Kerkut ya ka jaka bat le iki kampen khuj kumba kalong ka benta ban pin I ya ka jingbat bor halor ka te ka jaka ula keliru halor ka nong rim jong ka jing ya kam jong ka klam bat ula dawa ba kinu ki jing ya kam try dei bandon ki kot kisla ki basyai bat ka jing menjur pat ba na ka sarkar Andrei loong bakini kim pat pin pau pat ba ka jingker ya ka jaka pat ba khem jingya silong ne jingya menjur bat ki rang ba snong bat ki pat ba ka snong ka long ka jing pin khen ki hok jong ka imlang snong loong uba heng ula pin ken mauru ba ka Golf Links area kala long natu mensha ka jaka pat ba ka bla pin ron kam da ki pat ba snong na benta ka let ka wan jingya le kai jingya seng bat ki kam pat ba pher ulama ham ba ka jing khanglat pat ba kan sawan ra tang ka jing kulmar bat ka jing yakin an hapdeng ki pat ba urang ba snong ula kerpat ya ka sarkar Meghalaya bat ka district administration ban shimkhya mador ya kani ka kam ban weng ya ka jingker bat ban khanglat ya kinu ki seng ni ki kinhon ban yo kam try ya ki jaka pat ba ulama hamru ba lada omla ban penbet ya kani ka kam lingba ka jing yakren bat kilenti an kirang ba snong kin hab ban shimlang Jingyang pat ba banyadai ki jaka snong bar ka jing mentoy jong ki pat ba. Ko juga golf club ini ki jaka ki bodan nang ne ba at least kila di ben pun ko chike ni ki jabo Japan bero bi PM tentang ka ni ka phaka mi no ka jingja ka basmio ha jing ki di drugs ki di a ki poi ki shongkai khna nge te jadi tak ada ngapai ni club man ki jaka bero la shukulim la shukel bor saina kulim be bagari ka jaka ka joki ngim kimim kren bagari ka jaka joki ni de jaka jo ino bi ngim tip tabalong habis sim bi claim bagari ka jaka jo bi ki de mo pun ko bar khaju ko poro ki jaka ki bro bi ben bu ki jasi CCTV ro bikin protect ye ki cloud tu pi ki tak ada kali kamram pi man ka jingja ka baja po shinong golf link ni shinong golf link but baro ko yi thorba golf link baro ko yi bode so la ka jingkren jonga re ni bang kren ju ko ma shinong golf link ngla kren ko president jok sunjuk jongka prashno ba ka hap lang ka jongi ka thorba ka siap ibro tapi ni kwa bu siap na kalian ko uri ban ko cha lam kum ta ngim num sha na kalian ka shinong ku chuan ku chuker e be ka mi dik sne ka jingker ka mi dik sne la ka jing khoi kam dan ki bi piang ki bri ka berjebo la ki mon ki bri berjebo ki bret na loro ni om ku chen pi ka kam ga te man ta ka pe bun ki jaka klop asang man kier asang man shuker be kulim be ka de jaka ki te ngim ti pata jaka jong klop ne ka jaka jong ngim pat kam try no te mang i u ker klop yo pe pin i ni ka lamba jong ne man ta ka ni ka gol klop pm di jabo ni ki khndo gini ki baro te ka tu ka lada ka dei ka jaka jong shnong ushnong un bakli man pun ko te ma ka dei ka jaka jong klop te dei ka kamram jong klop ke man pun ko te man ushnong ka ta man ka por te la pha e ka GCB ki dan ki bre ki bre jabo be ula era babun ka shnong man ta bar ushnong ru era bar pun ko ni te man ta be ki dawan bar ki da par ker ki tu tangi ka shnong ki khamshim jing bet ka na ka len na ka shnong ki kam pente pra be ki te dei ta ka da na ka len jungi la phun men ni rong ba shnong ku tharba i rong ba shnong de siap ngala phun ba ong bai ba ngim pat sha la ki kwa ban ker ngim khang ta ba de ben pun coach ba ti ka ni kren per sha ma pe u club ru ye ka ni ka jing ker ka ni ka madan apa golf club ba ker ni badan bu krong ka entry fees hoi kata ka jing krong jung ki entry fees o internet ka wan ta ka beauty idar ki internet di kata ma ka bangar ngon bu golfar bi le golf tama kalau ngom tabat kan teng ban ka jing shimi ka dor ki lalong palat kan too much kan ya adu i nong shong fin charge lai pos ho ka adu ki kena school ki jongi ki kena school ki jongi ki kwa ban le ka hente a pragri na dim de bi le ka football ki shulai bi shumare ki ya ki ba ya ki pa ba du ya ka ki charge de ka dor manga ngap sir ka dor ki da ka tiket ngi sir
Jadi dia takada ni ong yo klop bagi kena hi jong kasnong ki badai ki kena school ne ki kena snong ni dia ben pelat free yang ti banai. Ong ba pin ai ban ye ki ban le ball ne ban le kai kan konuru at least ki ya kai ki morning walk ki le ibro pin pelat free. Tang le epic jong kasnong labiang. Ke epic jong ka ke epic ka bandan ndai tang jong kasnong golfling. Ka pelat don ko siap terba bat ni golfling dia pelat be i pelat don epic na po nang ni. Lem kumta la da ka lem kumta la da kimla ban le kumta te na kalian kasnong to ban sing hap na kalian kasnong to ban sing hap ya chakmat ban le ka juba ila pan na kalian ka jong sunjuk ila yudan ko meeting juga sau shnong ila shom ila don lang gasta no shnong sakti shnong itu ila tho shi ki meeting madan sau hai no shnong ye ting madan sau ila tho sti ki pat juba ru taro pi klop shimbi ila jong bo ba kasnong pa kam kasitho siti kasitho mun ka puni ba kasnong ka tolot kan kam plan ya kasnong ka patni ka bor ada kasnong ka kwan pni da ya ka bor te kan kam dan problem man pni kala man khang anytime kiri pnia ya ka golfing ti kron bisa kim dan ka trading license kim dan ka right bikin kron beli siu GST se ka jung kron jung ki yang te pa ki kron bisa ki siu ka tax ka government ki dan ka trading license mereka kata ngan sa tho sa konsil ro ngan sa tho sa konsil ngan pli check ikiru kim don hok iban kurang katar yang to nam ta beauty jang madan kile kan ono itana ngim tuklar ngi shnong kamde kamra ngi tuklar tama ka jing ong ba jungi bat sim be kirung ki knas nong jungi kile ban le kai le bani free ban plug free haru ikna school berkat bisa ki charge long yi mani ketika madan sa dan dia sengru ya dia sengru ngi charge ka do ya ketika madan sa ka di ujung club ketika madan lupa la di ujung ardi leng do la skim di emily barim jong GM Pariat i emily jongi bahek la skim la bro ki kam try ketika madan do u club soba kasnong ila tho istir mentar ki pajuba u club soba ba mangi snong di susnga imla le ngai pi ka parwan ka por ada ngimon mangin le mangi ila snong le ngila ban le no kam dan jingere ngila ban pun khang ki jukong pisaro katir ka pambe to kom ka jukong pisaro tapi krong gibring warna bahar ni dia jiwan Shanghai ki tourist ke dia lekin dia jika ila ka golf kam dia ka jika krong pisar kata ni tong yong to ngim kren ni bebre ka maintenance ka dan ma dia tak kadang sutu ke jungut klok tama matai pi kena school jo ka snong pin charge i kena snong pin charge ka pisar dapat kau wei pernah undan ben yo kami jam te nak kalian ka siap ne pun terba ne nak golf leng men yo kami jam kena snong te ha kila shwo nyelam di kontraktor tu pentrai ibri wana ban tu pos nong bot pentrai po golf course ni shafti shwa ba pentrai po golf course piriben chimjing bit na kasno piriben kili piriben submit ke lab ki ke check ka labor ni happen check ki biri ba kumno ki bi wa bon piap submit ke kasno ro ba ni ba gini biri ta biladon ke labor license biladon kata te uklop la shule mon be uklop so pe teng ni shong bi ni shong ni pa pine ke big mani ka bar ong ne bigi bu hang ne golf club kani ka bar ka dor bar ne ka school hang ne jan ki bun ki mi pa ka on complete ka shino ki ka don ka bar ne ki le khalai ne kani kam dite ja kai le khalai kam dite ka jaka dikyat ne ki pa ban dikar le khalai thli station club pi gan puli fuan hang ne te le ta ka da ye ne ka shino na ka le shino sa kan jishim bi action ne ne ro ni se pech ma la ki ya ka discipline ki ya ka kor ko mi kono tengim lele beri sondi ki beri jongin nang ne kili yemeni ya li yemeni bro ante share khalai yedi kya yedi ka punta kan mdei usnong bo bushni ki mdei badan kono kada tamal unta sim piyong pi among discipline sim pe ha apa ka kondon ko snong pihak de gorkom mdei benong ba pinle ka doman tambali ta club kani kam dei ta club kata benong pinchu le ka doman pinchu punta kan wadan ba kimul le ke pa atau por kila ada isu yang ada kila omban isu yang ada nak kalian korban kimule gitu tinggal isyong lo nak kalian memilih nak kalian jadi minister mah jong ka korban masuk di masuk langdar la isyong lang tinggal isyong meeting gila ipen bet lo tinggi omba baru ka kam 4% de benyo kam bet kinum sosno hang tiga pak kani ka jaka kani ka pur sam jong sosno di benyo kam si kina sosno 4% te tiga ba par kalong kai ke jingmi nang te gila ikran kai ke jingmi nang te kadi ban long lam ka sosno kan yo tang 4% bar 4% kan yo ka klop bar ka kam boro ngin yo te gila ikran leba kata di bau klop umtre
wong beba hana ba kar kinong tre in bu hina kaliang jungi kabar pi so tu ka jingle jong klop kan ini kwa bi bang kam trai ni la jong kan unur ta dari na lon kata ta na kaliang ka shnong ka pani be kama ilusire kapan kam be kam shaban bu pa te la da ki kwa ban bu pa te ke bot 6% li belong nong shnong ban yo kam yo jamang te bar ka share ni bo yo nong 6% ro prapo kan yo klop ar ho ni yo mangi tu klop ro de ken pi usuk claim ka jaka bro kam de ka jaka ka ngi mangir ngi mlaten pi shisha na kaliang ka shnong ka de ka jaka jong une ka de jaka jong ta ki kur than ki une jong jong no ushnong pi shisha ni no ba ka de jaka jong no te mantangi i bu shuker klop usuk claim bi klop e ketika jaka tengi shong bo claim klop te wani kendu ingi bo bu ble pak te di kata klop pun don hok te pun kam trai tu ka paper suak ka kot ka sla ka biang biang ha